kylli ki nga. Ki la kano kano ki kin, ki la ki kin da hong briew ki kin leng. Nga shim dum mo shipang, shisien shirong. Ka dum. Lah ban interview ïa nga ruh. Lah ban kren ïa ing tu ngan shu khynnah. Nga ong hi pat ïa tu tourist ba wan ne ïa. Te kumno don ka jingwan shane Dawki? Ka long kumno? Sngewtynnat pat da. Kum kine ki jaka sah jingkynmaw. Sha la tymmen ïoh shu man ta ko jingkmen. Dei ne ka. Ha? Ki leit sumar ïa dei, dei ba leit sumar, sumar tip poi shano, poi shano, ta leit. Te haba phi briew ïa dei. Peit kine ki shnong Dawki no. Haba phi wan shane pat phi dang dei ka sien ba nyngkong phi dang ïoh shong ha um shong lieng. Em, shong lieng te la ïoh shong lieng bun hi, ki jaka tang ba hangne Dawki pat dei ka sien ba nyngkong ïoh shong. Phi pat te no. Nga ruh la wan la arsien mynta. La ïoh. Sngewtynnat ha katu ka sien ba nga wan ruh. Kumne hi ngi ïoh ba dia. Sa jingkynmaw mo, snem 2017 dei. Sa 2 tarik January 2017, long jingsah jingkynmaw ngi. Oi. Sngewtynnat ïa wan video sne. Teng nang tu shadien. Nangto sa 1 kilometer nang teng teng. To ba ïap briew te. Iba king lieng. Ba. Sngewtynnat ïa i kynduh lang ïa phi ba phi king lieng ne. Ha shnong jong phi ha Dawki. Te nga shu don tang ki paralok. Te mynta pat i kynduh shen ki paralok ba ñiah lieng shen shane. Hai sa shane. Hai. Hai long. Hai. Phi leh khuslai marwei katni jingkmen phi leh khuslai. Dang obiet shi ïa. Ba ngi la poi shane. Peit i ba ruh, oi, peit i ba ruh i leh jai jai king ha, king sngewtynnat. Clear ka. Ka um te leh shane te. Tadi long. Video. Dkhar leh bha bnai ring leh. Ring ring i tibor. I don. Mari um ngal da ko ko he bnai Jun Jun bnai Mei tu. Te nong artylli te khmat la tang. Ni ka um tu lau hala. Oh, ni ka la. Bnai Jun bnai Mei tu. Ai tei. Ai phi long thik kum khar Bangla la ai phi la ka dur. Ba. Te la. Te. Ngam ni stay wan sini. Lada jur slap sa Mylliem ban kot em. Kane ka wah ka lashai Mylliem no, da dei por slap. Mynta ka sngi bom sha la kot Mylliem em. Te lashai, lashai bom ka cement. Lashai kane la kylla. La ring video te le. Biang na. Ha, em poi lashai. Poi dan, ring sum de. Dohkha number 1 ne. Te kane ka um. Shan la ka dur ne mo. Shan sida tnat kane na. Ka dei ka por khwai bnai, dei por khwai sdang bnai July haduh November. Hata por khwai lei, ui, bun briew sda shane, tang wei maw, nlait, nlait. Briew sda jrong maw. Hata ka por khwai. Bnai July haduh November. Ngan arang kput da tai lam bas la. Ba. Barim du 1200 shi kilo. Uta ba ong u dohkha khla. U dohkha khla. Di su u dohkha khla. Kali badan na. Dohkha khla ba ong na uto no, nang no. Kane ka body. Ai. No, sngewtynnat. Sngewtynnat. Ai. Ïa bai awareness le, khnang ba kin ym bret jakhlia hangne ka wah, peit ndu. Peit, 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 jakhlia suda, ndu. Ïam. Hap ai jingkai. Da kan. Em ka phi hap dei ban thoh noh da ki jingmaham. Ki ba bret dei, dei ban fine beit ïoh noh pisa ban ñiah lieng te. Hai. Ha ni na. Off ni na.